Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka jingsdang jong ki kynthei ban mih shakhmat khlem ka jinglehrain, ban trei ïa kano kano ka kam, wat ïa ki kam ba la ju trei tang da ki shynrang baroh shi katta, ka la nang paw ka nang ïaid ki por. Ka Kong Yulinda Nonglang ka dei kawei na ki longkmie kaba la kloi ban mih shakhmat ban shimti bad pynïaid hi ïa ka kam jong u kurim jong ka hadien ba u la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Kata ka kam ka dei ban maramot lane ban repair ïa ki mobile phone, ïa ki tape bad ki TV. Ka Kong Yulinda Nonglang ka la ïathuh ba nyngkong kam don jingsngewtynnat ban trei ïa kane ka kam bad ka sngew ba ka dei ka kam jong ki shynrang. Hynrei namar ba mynshuwa u kurim jong ka u ju pynshlur bad u ju ai mynsiem ïa ka, kumta suki pa suki ka la sngewtynnat ban trei ïa kane ka kam. Bad mynta da kane ka kam ka la pyndap ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem. Ka Kong Yulinda ka la ïathuh ba mynta ka la hikai ruh sa ïa u khun ba un shimti pateng ban trei ïa kane ka kam. Don ki por ba ka Kong Yulinda ka la shah tim ha ki paidbah haba ka trei ïa kane ka kam. Bad ki la don ruh ki briew kiba kren beiñ haba ki ïohi ba ka shna mobile. Hynrei hapdeng jong kita ka la ïathuh ba ki don ruh kiba ai mynsiem ïa ka. Ha ka jingshisha ka Kong Yulinda ka angnud ban nang pynheh shuh shuh ïa ka dukan, hynrei ka la ong pat ba kam dei kaba suk bad kam tip ruh la ka lah ne em ban ïoh jingïarap na ka sorkar, namar haduh mynta kam pat ju ïoh jingïarap haba ka seng ïa kane ka kam. Nga sdang ïa kane ka kam naduh 2016. Te ha katu ka snem pat de 2016 pat de nga da shong makna ruh nga shu shong kumtu. Shu long tang ba nga shu shong ïarap, wan ïarap ïa kita pynlong pynïaid ei mo ha dukan. Te ym pat da nang hi re ban shna ruh nga shu ïarap pynap dukan ei ei kumtu. Da la ïohi pat de kumtu ba ki wan ai kam pat de nga don pat de kata ka jingmut kein. Nga kwah ba ngan loit, nga kwah ba ngan peit pat de kein. Te nga shu i ba u kpa u loit kumtu, peit kumtu te. Katu ka por pat de long ta da shna ruh nga dang shu shna tang kiba shu duh kumtu ki mouthpiece. Mynshuwa dang don kitu ki Nokia ba shu shane LCD Nokia kumtu. Dang kham suk mo. Te hadien hadien katu pat de nga nang pyrshang pyrshang. Nga pyrshang nga sdang sa ban shane ïa utu charging pin. Wat la katta ruh nga la ïoh trei katta ruh ngam pat da ong ba nga sngewtynnat ïa kata ka kam kein. Nga shait ong ba i kpa nga ong nga te ngam sngewtynnat re kane ka kam ba ka dei ka kam jong ki shynrang. Teng teng nga sngew lehraiñ ba nga wan ki shynrang ruh mo. Ngan trei ïa kane ka kam. Te hynrei kpa pat de i ong, Ba phin leit shong dukan hawei te dang lah ba shong hangne bad nga, ym ïoh ïarap ïa nga. Te shait ong beit kumta pat de te nga ong to ngan hun la ka hun mo. Te hadien hadien pat de nang mih ki snem kumta kum ter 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 ter. I pynhikai ïa ki bym nang bym nang kumtu la pynhikai. Hadien hadien pat de nga ruh nga la don kata ka jingsngewtynnat te ban shna mobile. Don kata ka jingsngewtynnat ban shna mobile. Te bym nang bym nang kumtu ruh nga la kylli. Te hynrei nga don pat de ka jingmut, la poi te ki snem pat de nga la don pat de ka jingmut kein ba ngan, da ngam nang ngan leh kumtu ruh ngan leh kumtu, ngan pyrshang beit te. Da ngam lah ban pynlong kumtu ruh ngan leh kumtu. Te hadien hadien pat de nga la sngewtynnat ngan shna te ka mobile. Te hadien snem 2019, 2018, 2017 kumtu. Kaba thikna ba nga shong dukan bha ka mut 2018. 2018 te, naduh 2018 te nga la shu don beit dukan. Kumtu baroh shi sngi, shiteng sngi, teng teng nga wan shong mynstep janmiet. Teng teng la shu pa la leit noh dang kloi bym don bha ka met ka bym koit bym khiah ma. Teng teng la shu shong beit ïa tu bad step bad miet. Te naduh kitu 2023 te nga la long beit ba nga kit hi beit ïa ka dukan. Nga kpa ruh ym lah shuh ban leit bylla leit ïa. Te mynta snem ar snem naduh bym don shuh i kpa. Te la ïarap tu khun wei shynrang. La shait don beit tu khun. U khun nyngkong nyngkong kumtu nga da wan ha dukan nga shait pyni nga ruh leh kumta leh kumta, te hadien pat katu pat de u ong nga kwah ban leit training bad kiwei. U la nang lypa na dukan. U sa don khlieh hi ban shna mobile ruh. Mynta te u la kham lah ma hi ïa nga ruh. Te u leit kumtu u ong nga kwah shna mo TV ruh. Te nga ong khie leit ban hikai ta ban shna TV. Ka dei te ka dei ka kam shakri paidbah ma. Teng teng la shah khñium ïa ki briew, teng teng la shah tim ïa ki briew. Kaba jinglong briew te ym lah da ban biang ma. Teng teng la ïoh bakla kumne kumtai ruh ki briew ki la. Kumta ma, la ïa dong ki la ïoh. Teng teng ki paidbah ruh ma kim lah ban bat jingkynmaw ïa ka battery la jong ne. Ki la ong beit bun ym dei battery jong nga. Oh, phi la ai da battery jong kiwei. Kumta ma. Te ka mut tang kata la dom, kata la kumta hi long. Teng teng da ïoh pynduh ka phone ruh ngi hap siew. Kumta te. Mar ka jingshna te ym lah ban biang em. Teng teng ïoh pynduh, teng teng ïoh pynïoh kumto ma. Te ka mut hap siew. Ki don teng teng ki para kynthei ki da wan ruh ki ong, ngi sngewtynnat ba ïakynduh para kynthei ma, phah shna mobile. Ngi don te kata ka jinglehrain ne ka jingsngew. Ong da dei ha ki shynrang pat ki don ka jingsngew tang ban ïathuh ruh ym nud ki kumta ma. Te ki shynrang pat de ki don teng teng ki shynrang ruh ki kumta ki shait kren ma. Nga phah shna sa kynthei te ki ong kumta ma. Teng teng ki shynrang ki don ruh kiba ïoh kumtu ki shait ai machine. Tang phi kynthei ruh ba nga ïohi ba phi shna phone hangne ma. Da ha hangno hangno ruh pat ju lap. Hynrei tang phi ki shait ai machine kumta. Teng teng kumtu ha ki shi sngi, sngi ïew, sngi ïew kumtu te 10, 15 tylli kumta. Da don marwei te 10, 15 tylli ruh la. Ym shu lah trei shuh. Da kheiñ te ïa kata te ma kum nga te ba nga bylla. Ka ïarap shibun ïa nga ba ngam don te ka dawei kawei ka kam, tang kane hi ka kam. Nga lah ban pah ja ïa ki khun, nga lah ban pynbiang hi ïa ki sem. Ngam don hi re da kawei kawei ka kam. Te ki khun ruh ki dang ïaleit pule. Ha ka jingshisha te nga kwah hi ba ngan pynheh ïa ka dukan, da nga ïoh lad ma. Ngan pynheh khyndiat khyndiat kumta. Namar ba ngam don shuh da kawei kawei ka lad ruh. Ba ngan leit trei da kawei kawei ruh ngam lah shuh hi re. Tang kane hi ka kam, te ki khun ruh, tu khun shynrang ruh nga kumta hi nga mutdur ban shim ti beit da kane ka kam kein. Da kiwei kiwei ki kam te shem jingeh ma. Nga da ïoh lad te ma, kwah hi ban ïoh kata ka jingïarap na ka sorkar ma. Lehse nga lah ban nang pynheh shuh shuh ïa ka dukan ne mynta. Naduh ba i khlad i kpa mynta la don ar snem. Long kumba la tip lypa dei ba yn sa ïeh noh ïa ngi shiteng por dei. Kpa la pynhikai lypa, la pynbud lynti ïa katu ka kam kein. Hynrei da ym dei kumta te shano phi mo ngan kyndit kyndit te ngan leit bylla da kaei. Ngam lah hi ruh ba ngan pah ja ïa ki khun mo. Shu mutdur mynta ban dang pyrshang lypa naduh ba u dang don kpa ne. Te ka mut ba khlad kyndit kyndit te shano mo leit bylla, ban leit bylla sa jaiñ ruh ym lah. La shu ïeh kumtu. Te nga sngewnguh mo ïa U Blei ruh u la ai lad lypa. La pynhikai lypa ïa kita ki kam baroh mo. Nai khmih than dei kata ka kam sorkar mo. Hooid. Kata ka kam sorkar ruh ka ïa lah ban khmih tang ba mo. Kum ha kane ka juk te ïano yn ai kam sorkar shuh dei. La ïa bun palat. Ba pule ruh ïa bun, ba la ïa pass heh klas ruh kiti ki la ïa bun. Dei kin ai sa ïano pat. Hynrei ka jingshisha te dang ïa lah te dang lah ka kam la jong kein.